Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U News Dak. Ha kawei ka jingjia kaba pynlyngngoh ïa kiba bun, kawei kaba trei jong ka HDFC Bank Branch ha Kanpur, Uttar Pradesh, ka la ïania bad kawei ka briew, bad kane ka la por bha lyngba ka video ha rynsan social media. Ha ka video ba la ïohi ïa kane kaba trei, kaba la tip kyrteng kum ka Astha Singh, bad ruh kaba ka la mai ïa kawei ka briew da kaba kop ba ka dei ka jaitbynriew lane ka jait jong ka kaba khraw bha. La ïohi ruh ba ka Astha ka la kdew ha ka laptop bad ruh ka la ong ba ka dei ka Thakur lane kata ka khraw jait bad ym dei ban lehkai bad ka. Kine ki kyntien kiba ka la kren ka la shah beiñ bha ha kaba la dawa ruh na ka bank ban pynshitom ïa ka na ka daw ba ka la ipoh ïa kiwei pat ki briew kiba wan na ki kur kibym dei kita kiba khraw. Na ka liang jong ka HDFC Bank kam pat lah ban ong ei ei kano kano halor kane ka jingjia. It's over. क्या है तुम्हारे पति को समझाओ यार। मैं उनको बोल रही हूँ, मैंने इनकी लैंग्वेज के लिए बोला, इनकी लैंग्वेज को गलत नहीं। मैंने सिर्फ बहन बोला था, सिर्फ बहन। मैंने कैमरा अगर हो, कैमरा अगर हो, अगर उसमें सुनाई दे तो सुन लो यार। क्या है, तुम मेरी लैंग्वेज नहीं सुधार पाएगी? ऐसे की तैसी कर लेंगे सारे। समझ में आया? ठाकुर हूँ मैं। रुक जाइए, रुक जाइए, रुक जाइए। ठाकुर हूँ, बकचोदी मत करना मेरे साथ।